मैसेज आया है कि ये ऐप डाउनलोड करके इन्वेस्ट कर लो, रातों रात शेयर के भाव डबल हो जाएंगे। कर लो डाउनलोड, अगर पैसे से हाथ धोना हो तो। डॉक्टर रोगी कुमार, MBBS हूँ, MURKH नहीं हूँ। याद रहे, UPI कहता है अगर कोई आसान कमाई का लालच दे तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूँ। Para nong shok shnong ba yet nga ai kuble ye phi. Menta kasni ha kani kasni bakar pang ayo eka kabu banekran bat phi ha ka man ki baat. Menta kasni kadai ka pratipada tithi jong ka shukla paksha ha ubnai chaitra. Dakania ka jingle kemen chaitra navratri kalasdang. Menta kasni kadai ka jing sedang jong ka snam thamai ke India. Ha kani ka snam ka Vikram Samvat Arhajar Prapuar kalasdang. Mentahi ngedon bon bhag shithi hakmat jonga, don kibana Bihar, don kibana Bengal, don kibana Tamil Nadu, bat don ru kibana Gujarat. Bon negini shithi ki don ki kubor benadu ke dono jong kibreo, belato ak rukom bas ngotenat. Bon shithi ki don yaki jeng kublairu. Paralok pilas ngoto menta bayakini ki kubor lapa hagijat ketien baper. Hatopi tip yakadaw lendat, kani kadek ek bekerpang ka pangakwa menesam bat pi menta kesni. Hagi jela baper jongkari kesnem batamai kesedang menta kesni bat hagi kendiat sengi banwan. Kini ki kubor baro kini kijing ai kublai naga benta kesnem tamai bat kijing lek kemen baper. Naga takadaw ki brio kila pa syangai kijing ai kublai hagi jat ketien baper. Paralok menta kesni ya kijing lek kemen ugari. Lasdang da kejing Shirham ha Karnataka, Andhra Pradesh bat Telangana. Hakani kesni ya ka Guri Padawa, Larakhe ha Maharashtra. Hakari badan ki eki babon jat, haki kendiat sengi banwan, ki babon ki jela ken rakhe la ki jong ki jing rakhe senam thamai. Ka Rongali Bihu ha Assam, ka Poila Boishak ha Bengal, bat ka Navre ha Kashmir. Hagajo gurukwam ha pedang ka khatlai bat khat santrek uyayong. Ki benta baper kari ken sakhi ki jingle akmen bakrau ha ki jing rakhe baper. Kaladon ke mensiam jong ke jingshit raham bat ke jingle akmen eat ru kalajan poi. Ubrai bro uwe udap de ki jingle akmen bat ki jing rakhe. Ngai kublei ki brio kari ha ki ni ki jing rakhe. Walai ki ni ki jingle akmen la rakhe ha ki benta baper ki penpau kumno ke jinge teli ke de ke bawan ra hajo ya ki jinge per babonjat. Ngidai ban beteng ban penklan ya ke mensiam jingnya teli. Paralok habaki eksamen kilajan, ngajekran berki kena pule haga pariksha pe charcha. Menta baki eksamen kilakut, bon ki skul ki penkre ban plebiang. Syan kesyuti liur kan sasdang. Bat kedai kapor baki kena ki ap kimi lenti. Kene ka wanra ke jingkan mau, jong ke jinglong kena jonga habaki perlok jonga bat manga. Ngi pelut por ban le bon ki kam kum ki kena. Nrai kejo ke por ngi jule ru iki batai ban ngi ojing kai shapang ki batamai. Kisni liur kilong ki bajrong bat ki kena ki yolat ban le ya ki babon ki kam. Kane gede ke por ke babiang ban le iki ke kam ke batamai ke basno tanat bat ban penjana ya ki jing tebet. Menta kam don kanu kanuru ke jing duna ki rensan ha ke baki kena ki la ban ojing kai bat ban lap iki. Kum kenoksa don kiseng bapenlong yaki teknologi kam haga baki kena kilap ni jikai shapang banchna yaki app barki open source software ki don ru ki kos halor ka jing snutho e kamariang ka theater ka jinglong nong yalam bat ki wei ki mat baki kena kila bane shimbanta bon ki skol ki a jinghikai halor ko rukom kren bat ka sawangka ki balak banlong ka jingmuntoy bakraw yaki kena Nalor kini ki syuti liur ki ai ru ye ki kabu bani shimbenta ki kam tremon ngobha baper bat ki kam syakri imlang salang.
Ngadon ke jingkerpat bakerpang ha ke bedai bat kini. Ladadon kanu keseng ke skul ne ke kenhuan ne ke science center ke bapenlong ya kini ki kam ha ke porliur. Kini bani asam da ke bapenan kam ya #myholidays. Kani kani rap ki kena bat ki kemi ki kpa ha ke lengkari ban lap da ke besuk ya kini ki kabu. Paralok samla. Menta kesengi ngakwa ban keren hapi syapang ka my Bharat calendar ke bakerpang ke balapen krek na ke benta kani ke syuti liur. Ngadoni kani ke almanak hakamat jonga menta. Ban ngakwa ban asam ya katto kani kilat ba compare badan haka. Kum kanuksa lengba ka my Bharat study tour. Pila bani jing tep kumno ki jan oshadhi kendra ki trekam. Daga bedan benta haga jing trekam vibrant village. Pila ban mat haga jing em hagi shnong haga jaka kaput haga rukom bapla. Kat bapia shim benta hagi kam lariti bat ke sports. Kumjuru daga bay shim benta haga padiatra ha Ambedkar Jayanti. Pila ban yarap ban pen priang jing tip syapang ki nongrem jong kariti sensar jongi. Ngidon ru ke jingkerpat bakerpang na kebentaki kena bat ki keme ki kpa. Sngobhaya sam ki jing mat jong syuti jong pi da ke bapenan kamyo #holiday_memories. Ngan persyang ban kentup ki jing syam jong pi hagi benta bansawan jong kaman kibat. Para riba yet haba ke liur kelas dang ki jing pen krek ban pelang ya ke umru kilas dang hagi nong ba bat ki nong kendong hakeleng keri. Hagi babon ki jela ki jing persyang bedai bat ke jing pelang ya ke bat ke jing pene ya ke kilas dang bah. Katenat jal syakti bat ki wei ki seng triman ngobha ki treshit rehem hakane ke benta. Ya ki hajar teli ki pung basnahi ki check dam ki rukom pendap haki borwell bat ki sok pet haki shnong lasna hakeleng keri. Kumbajulong mala ke snem menta ke kentiru ngila penkrek na ke benta ke jing trekam catch the rain. Tang ba kani ke jing trekam kam dei tang jong ke sorkar. Kadai jong ke imlang salang bat jong ki brio. Ban pene dan benta ya bongut ki brio kat bala ha ke jing pene ek La penlong ya ke jal sanche jan bhagidari abian ne ke jing yalap ban pene dan bentalang ya ki brio ha ke jing pene ek Ka jing persyanglang jongi kalong ban pene ya ki jing don kamariang bangi layo pediang bat ban ailem ya ki da ke jing shngan ha ki pateng manuan. Paralog, daga bapelang ya ke slap, ngila banadai ke bebon, ke na ke jingla no ai. Hagi kendiat senam balalet, la syem ki bebon kilat ban pelang bat pene ke hagi bebon ki benta jongkari, hapok kene ke jingyalap. Ngane sam bat pi ya ke jingken badan kam. Hagi hinyau ne prasnam balalet, ki pung bat kiwe ki jaka pelang balasna thamai, klerap ban pene ya palat katway billion cubic meter ke Mentah pila ban perkat. Katno ko haka katway billion cubic meter parlok. Lese peli i gidur jong gadan bhakra nanggal bat ko bala pelang haka. Kane ko ke penlong ya kapung Govind Sagar kabudan kendai pau kilometer kalenter. Wat kane kapung bayar kamla ban bat palat ya ke kendai ne shipau billion cubic meter ko Tang kendai ne shipau billion cubic meter. Lakat taru lengba ke jing persang baret bat ke jinget trailang hakeleng kari ki brio kari India kilala ban penek katway billion cubic meter ke Hato kam dai ke jing job bakrau paralok. Hagani ke jing persang ki brio ka distrik Gadak ha Karnataka kilalong ke nuksa ka baay mensiam. Kato ka nesnam mensyua ki pung ha ki artli ki shnong hagani ka than ki terkonglut. Kala poi kapor bawat ki merat ru kim dansyo ko bandi. Suki pasuki kini ki pung kelemi pelang bat ki weginyot. La kataru dan ginong syang ke balarai ban pen ke kini ki pung bat kelas dang ya ki jing tray. Komadan ke jing habadan kamon don kalat. Habala saki ki jing IT lot jongki ki seng ha ke shnong keles no akti bat ki. Rengkat lang kela weng no ki jabo bat ke por ke babiang la pen khot kini ki pung. Menta ki ap se ke ayom slap. Kani kalong ke nuksa jong ke jing yalap catch the rain. Paralok, mapiru pila benishim benta hagi jing persang ki bay trelang hakesnong. Sedang man perkat menta kumno ben senyang syaga jing eki bay don benta ki patba. Kan mau sukaway, ladalong kabala, bo yu keo badan ko peja habar ka yeng jong pi haka porliur.
Bokru iki kioret ke badan halor ki tenom yeng jongpi neki baranda naga benta kisim. Penyo eke jingkemen haba pile eke ne ka kam ka babha. Paralog hagaman kibat tongine keren menta syapang ka mensiam jong ke jingkut jingmut. Syapang ka bajab ye ki jing da ke jing shit rehem ka bam pendem. Dangshan haga jing kai Khelo India Para Games. Kinong kai sasisien ke la penlengo ya baro lengba ke jing ai tilot bat ke sap jongki. Haga ne ka kenti ke jing don kinong shim benta kala kambon bani ka bamenshwa. Ka bapeni ba kumno ka para sports kelanang paunam. Ngai kublai ya baro kinong kai ke ble shim benta haga lumpung kai Khelo India Para Games na ka benta ke jing le abha jongki. Ka jing kublai bekerpang college kinong kai ka Haryana ke balawan ka kerdan benengkong. Kinong kai ka Tamil Nadu ke balawan ka kerdan baar. Bat kinong kai ka Uttar Pradesh ke balawan ka kerdan balai. Hagani ke lumpung kai kinong kai badan jingduna ki dikot med kilala ban yo nam khat pratli ke national record. Hakabaya khat artli la yo de ki kenthei ka jingjob bakrau shisha. Na pedeng ke bayo tak maksiar hagani ka kenti udai unang kai arm wrestling u Joby Matthew u bala tho shithi shanga. Ngakwa ban pule ya katto ka ne na ka shithi jong u ula tho kumne. Kabajab tak ma kadai ka bakerpang. Hendrai ke jingi kun jongi kamkot tangka bayo yang ha ka podium. Man kesngi ngele atma. Ka jing em ka tenjo aki babun ki rukom bat kendiat ngut sngo thu shisha ya ke jingi kun jongi. Hapdeng kane ngia chaprang da ka jing shlur. Ngia kun ban pen urlong ya la ke jing po sneu. Nginget scam bangim duna bane kiwei. Wow, Joby Matthew. Kadai shisha ko kubor ba ai mensiem ka bapila tho. Ngai kublai pi na kebenta kane ke shithi. Ngakwa ban ong ya kane yo Joby Matthew, badia baro ki parlok badan jingduna ki dikot met. Ki jing persang jong pi ki dai ke jing ai mensiem yangi baro. Parlok sakawai ke jing elang bahe ha Delhi kala ai mensiem bat ai bore ki brio. Hagasen menengkong la penlong ya ka Fit India Carnival bat kumba arpusan hajar ngut ki brio na ki lan baper ke shimbenta hakane. Baro ke teli de ko thong ban bet ban biang kamet bat ban pen priang jeng tip syapang jong kane. Kinong shim benta om tang bagi don benta hakikam ban pen bet pen biang yala kamet. Nre ki yoru iki jing tip badan kam syapang ke jingkot jingkya bat kabam. Nga ai mensiam ya baro ban pen long ya kum kini ki karnival halakitan. Ka jing trekam mai Bharat kala ban long ke jing kersan bakrau ban pen urlong ya kane. Paralok kijingil akai tenrai jongi kilalong ke benta ba kongsan jong kalariti jongi. Bon na pile se pitip syapang unang ruai rap bapau u Hanuman kain. Kajing ruai badang shen jong u run it up. Kalapau nam bah kini gisni. Kai ke bapenlong ya kini kajing ruai ke bakerpang kadai baka don ni kiruko mele akai martial arts tenrai ke India ha kini kajing ruai. Kum ka kalari payatu gatka bat thangta. Ngai kublai yo Hanuman kain nagabenta ki jing persang jong u ban pen pauna mahkamat kepertai ya ki rukom lekai martial arts balarim jongi. Lengba ki kam jong u ki brio hokeleng kepertai ki yo jing tip syapang ka jing ruspa ha ka jing nang martial arts ka India. Para rib ayat manla ubnai. Ngayo iki babon ki message ha ka MyGov bat ka namo app. Dan nagini ki message ki bakta bahai ka dono jonga. Kad baki weipat ki pendap yanga da ke jing sngo sarong bakrau. Bon sien, kini ki message ki etho ki aka ki ba compare syapang lariti bat ki dostor jongi. Menta ka kenti, ngakwa banya same ka wika message ka bala kring bahayanga. U Atharv Kapoor na Varanasi, Aryash Likha na Mumbai, bat Atre Man kila tho syanga syapang ki jing sngo jongki. Haka bedai ba ki jing let jingo ba dangshan jonga sya Mauritius. Kila penpau kumno bagi dap da kejing kemen, halor kejingle ya ka git gawai hagane kejingle jingwa. Bon kisithi na kapang mingi ke Uttar Pradesh bat Bihar, ki penpau ya kejok kejing snow. Kejing mat ya kejing saki balale ya ka git gawai ha Mauritius, kadai ke aka kabamla ban klet. Parlok habangi ong balatung hala kejing yo pateng, kamper hado katno ka klan ke eryong, ndre kamla banrat yangi. Moddor ya kane, kumba arspa senem menchua, bon kinong India ke lalet cha Mauritius
kum kinong bela bamyo jing siu. Kim tip kumno kalawe jung ki kan long. Henry ka banang yaat kapor om tang bakila scam gejing em ha Mauritius. Henry kila penne gejing yo pateng bat kila scam hala ketenrai. Ka Mauritius kam day tang maka kanuksa shapanggani. Hagas nem belaled ha gejing le jingo jonga shagoyana. Lapen ki yanga da gejing le ya ka chotal. Karukom tem sur tenrai ka bapen pau ya gejing kta ka lariti ke India hakeleng ke perthai. Parlok mentangan pentem hapi ya ka wek audio clip. Pila ban perkat bakane ke sngo kum ke nakari jongi. Henry pen sngo lengo ban tip bakadai ha kejing shisha na Fiji. Kane kadai ka phagwa chotal ka papau nam ha Fiji. Ka surjing tem ka bapendap ya baro da ka bor bat kejing snow shit rehem. Mentangan pentem sa ka waipat ka audio clip. Kane kadai ke chotal na Surinam. Kito gi bapet ya kane ke program ha television kila bani iyo presiden ke Surinam bat ubadairu parlok jonga Uchan Santoki wa udah ngau tenat ikane ke rukom tem. Ke rukom batem ya kijing ruai chotal bat kijing elang ki pau nambha ha Trinidad bat Tobago. Hakini kiri ya ka Ramayana la pulebha bat kijing le akmen kom ka phagwa ne ka bet abir bat kiwei ki jingle akmen ke India la rakhe da ke jing shirham. Bon ne ki jing ruai jongki kidai hagaktien Bhojpuri Awadhi ne ki ktien belai khle alang bat teng ki penan kam ya ka braj bat mai thaliru. Ki breu hakini kiri ki bala penne bat kentiu ke rukom jongi kidai banyo ke jingero bat ke buram bakrau. Paralok kidon bon ki seng ha keleng ke perthai ki bala IT ban penne ka lariti ke India da ki bon snam. Kawai nakum kini kiseng kadai ke Singapore Indian Fine Arts Society ne ke SIFAS. Kani keseng kabla trei bah ban penne ke jingshat ke surjing tem bat kalariti ke India kalayat lenti nyop santli kisnam. Ban rakhe yoni umaumer ya ke jingelang bekerpang lapenlong hagabau presiden ke Singapore Utharman Shanmugaratnam ulalong usumbot kongsan. Ulai ro shikadai igijing trei kene ka kenhuan ban kentiu ya ka lariti ke India. Ngai kublai na duk kemensiem ya ka kenhuan ka SIFAS barok kawai naga benta ka kam jongki. Paralok hagaman kibat rengkat ba kejing rakie ya gijing job ki para nong shong shnong. Ngije keren ru ikimat bedai bat ke emlang salang. Dan ki por bagi je keren ru syapang gijing ki bakta bet yang ibaro. Hakani ka kenti ngakuak bani keren ke wei ke jing ke badan jing dai bat ngi baro ka jaklia bami naka kam tanjan pila ban sngo phala ke shisha ke jaklia bami naka kam tanjan kani ke jaklia ke dai ke belalong ke jing sngo khia habar ok ke perthai hakaleng ke perthai ke judon ke jing melian ban brat no ki jan ke belarim bat ban bujli no da ke bathamai hato pila ju perkat ke baja ye ki jan ba pempong sho ki kelalong ki jaklia bami naka kam tanjan. Kiladon bon ki wat benia aka perthai halor kania. Kawai ka wat benia aka penpau ya kawai ke jing shisha bas ngau kendit. Kata, duna ya ka iwei nak shispa ka jaklia bami naka kam tanjan lapen kala shikijan pong bathamai. Kata kamut, ba khandai pukhandai nak shispa ki jan bala bread kila shu leno kum ki jaklia. Ka India kadai ka bawan balai ka perthai haga jing penmi ekane ke jaklia. Kani ke jing kalanang kam krau naga benta jengi. Hendrai ngasngo kemen bani i bala syem ki babon kilat haga ri jengi ban le halor kani ke jing
Bon na ki kam startup ha India kila sedang bantrei ha kene benta. Bon ki seng ki benkop bor yaki balumi kini jaklia bat ki rap yaki ha kene benta. Ki nong trei kam la jong badang samla ke dan benta shithem ha ki jing penwan dor ki jan bala bread kum ki jaklia. Ki penwan dor biang ki jan barem bat ki juti barem ban sam shki baduk. La shimi kini ki jaklia bala shna jingbo penitenat ki yeng la shna yaki pla ki tiar penan kam man tho jing tho bat ki jingela kai. Bon gini ki jing trei ki plet jing mod ha gaban kentiau ya ki circular fashion brand. Kata ke bapenti kena baga jing itenat ke rukom riam kadai gabane bat bam penjot de kemariang. Syuk kidon ki jaka ba ai wai ki jan bapong pen itenat. Ke ba ai lat ki briau ban shuwai ki jan ha ke jaka ban thiet thamaya ki. Don ki kenhuan ki belum ki jan ki barim ki penwandor thamaya ki bat ki penti kena bakin poish ki beduk. Kini ki jing persang om tang bagi penduna ki jaklia. Henry ki ai ki jing don kam ha ki beduk. Parlok dan ginong ba hakari India ke bala penpauna meladia haga bale ai na ki jaklia ba mi na ka kam thanjan. Ka panipat Haryana kalong ka slem ha ka perthai bansna thamai biang ye ki ki ba mi kum ki jaklia na ka kam thanjan. Ka nong ba kalalong ka slem jong kur kompanya ya kur kom ba thamai ya ki jaklia ba mi na ka kam. Kum jo ru ka Bengaluru kala paulung ba ki buj ba thamai ha ka benta. Palat ya shiteng ki jaklia na kanong ba lalum batchna ai biang naki kabalong gunuksa na kabenta ki weipat kinong ba. Ha Tamil Nadu ka Tirupur ka pelet jingmut ha kajing pen khot ya ka bala jaklia. Pat kajing shnai ka bor bala ban pen thamai kenang banang pen bha ya ka rukom peniat ya ka jaklia ki bami na ka kam thanjan. Para riba iet menta nalor kajing bit jing biang kamet kajing nyoru kalalong kebenta bakongsan jong kajing im jongi. Nginyo katno senjam ngilayat hakasisngi, katno kalori ngilabam, bat katno kalori ngilapenan kam hakijing trekam kamet. Hapadeng gini kajing nyo, sakawai kasngi kalajan poi, ka International Yoga Day. Duna saya ka shispa sngi kedangsa ban poi shaka Yoga Day. Lada pempat penlong ya ka yoga ka benta jong kajing im jong pi, menta kadai kapor ke babiang kampat slam palat. Ya ke International Yoga Day ke benengkong la rakhe ha ka arpoi trik ujeleu ke senam arhajar katsan. Kanang ya ki senam kalalong ke jing rakhe bachet rem jong ke perthai. Kani kadai ke jing ai snobha ba koridor ke India shaki breu baro. Kaban ai ke jing mentoi bakrau ya ki pateng banwan. Kamat pedeng jong ka Yoga Day arhajar arpusan kadai Yoga for One Earth, One Health. Lane ka yoga na ka benta ka wei ka perthai ka wei ka jingkot jingkya. Ka bapen pau ya ka jing I jingai jingi na ka benta ka perthai ba kham kot kham kya leng ba ka yoga. Parlok ba iet kalong ka jing sarong na ka benta jingi baro. Namar ba ka jing snow tenat ka yoga ba ki dawai tenrai kalanang kiu stet ha ka leng ka perthai. Bon ki samla ki sheme ka yoga bat ka Ayurveda kum ki lat banwan ra ka jingkot bat ki pentrekam yaki hala ke jing im. Kum ka nuksa, ha Chile, ka ri ha South America, ka Ayurveda ka lapom nambha. Ha kasnam balalet ha ka por bangalet jingo ya ka Brazil. Ngalayo lat banya kendo yo presiden ke Chile, bat ngilayo banya tai halor ka jingkiyo ka nam jong ka Ayurveda. Ngalayo jingtip rujapang ka wika kenhon balatip kum ka Somos, India. Ha ka ktian Spanish ka nikamut, ngidai ke India. Lakum ba shiposnem, kani ka kenhon kal ai tilut ban kentiau ya ka yoga bat ka Ayurveda. Ka jing pelet jing mut jongki kamdai tang ha ka jing ai jing sumar. Henry ki ai ki program ai jing hikai halor kiniru. Ki pen kalaru ki jing tip syapang ka Ayurveda bat ka yoga syakaktian Spanish. Dang ha kasnem balalet, kumba khandai hajar ngut ki breu kle shim benta hakikam bat ki course ba pher jongki. Nga ai kublay na do kemensiam ya barok ki dikot kini ka kenhon na ka benta ka jing tre jongki ban pen priang ya ka jing start ke India ka baladan nado handai ha ka leng ka perthai. Para riba iet ha ka ni ka benta jong ka man ki bat ngadan ka wei ka jingkeli ka bapher na ka benta jong pi. Hato pila jo perkat syapang ka jingyat lenti ki sentio don ki sentio ka bayat na ki dieng bat ki jingthong syaki temple kat ba don pat ki ba pen itenat ya ki yeng ki sem jongi.
Don ki balakala syaki jingsle abasma ubi ki bapensa priang ya lagajing ubi syajengai. Nrei menta kesngi ngakwa bania tho ipi syapang ka weipat ke jingyat lenti ke baper ki sentio. Lesi peli osno syapang ki sentio mahwa. Kishnong jungi kamtam hagi jaka ki reulom ki tip bah syapang ki jinglong kongsan jengki. Hagi tahan baper kari ka jingyat lenti ki sentio mahwa kalayo ay kalenti ke bathamai. Ha ka distrik Chindwara ha Madhya Pradesh ya ki sentio mahwa lapenan kam menta banchna jingbam kuki. Kani ke jing persang kala sedang nagi saungut ki kentai bedeshi para ha ka shnong raja kho. Ha ka ba ka kam jengki kala pen paunam ya kini ki kuki. Baliok mensiem na ke jing 3 minit jengki. Kawi ka company bahaya kala ai jing hikai ya ki bat ke hikai ki buj bathamai haki. Da ka bai i ke jing job jengki saki wei pat ki kentai na ke shnong kle sno akti baki. Bat ke jing dawa yau mahwa kuki klanang ki ustat. Ha ke juk kurukam ha ke distrik Adilabad ha Telangana. Arngut ki kentai bedesh para kila persang man le ai na usentio mahwa. Kila shnai ki jingbam baki breu ki iet. Ki jingbam jengki omtang bagi don ya ki jing sma ubi ki bapher. Nrei ki pen pauru ya ki jing tiang jongka lariti ki reulom. Parlok ba iet ngakwa ban pen itu api weu sentio bapala u Krishna Kamal neo passion flower. Bila julet ne am syaka ekta nagar ha Gujarat ban pet yau Statue of Unity. Lada pila julet pila yu i ki sentio Krishna Kamal ki bapho bon bha saudong gane kajaka. Kini ki sentio ki pen obiet ya ki nong wan jengo bat ki kringi ki babon syaki kper ki babon. Kentop ha Arogyavan, Ekta Nursery, Vishwavan, bat ka klau Miyawaki. Ban company tenat syok bat ban penerus pa ke jingdon ke jing thau ba em hagathan. Ya ki million ki sentio Krishna Kamal la thong ba hang ne. Lada pipet ba pensyam ya bonjat ki sentio ba itanat ha ki saudong sokun jong phiru kumjo. Nga pen slurri pi benya sambat nga ya kum kini ki khana sentio nagi than jong phi. Parlok ba iet kumba julong malakapor. Yai pha el ki sembo prakhat ki jingsyam ba ki jing sngoto jong phi shanga. Lesi ke ga bapimat kadai ka ba ikum ka balong pat ba. Henry na ka bentaki wei kala banlong ka basngo tenat bat ka bathamai. Hau benai banwan ngin se kendo biang bat ya kren ya ki khana syapang kinong shongshnong ki ba ai men siam yangi. Kublai shibon ya pi baro. मैसेज आया है कि ये ऐप डाउनलोड करके इन्वेस्ट कर लो, रातों रात शेयर के भाव डबल हो जाएंगे। कर लो डाउनलोड, अगर पैसे से हाथ धोना हो तो। डॉक्टर रोगी कुमार, MBBS हूँ, MURKH नहीं हूँ। याद रहे, UPI कहता है अगर कोई आसान कमाई का लालच दे तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूँ।